Presiden ke NPYF ubak kit bor lang nongrem ula pensyai ba kejing pomlet ye simbenta ha kejing ilang kabal khot dagi nong ilam niam ka Khasi Jantia Church Leaders Forum kamde kejing pep jong kaseng Henry ke de kejing pomyo jing tip halor kate kejing kandu ula ongro ba kaseng kan jin dala kemen la da ka don kejing khot ban poi sya ka bakum kate kejing kandu mi kot khobor ka ba ong ha ka heading ka bong ja ka NPP ha ka jing ilang ba khot da ka KJ CLF kajing khot jong ki nong yalam jong ki balangi baper ya kata meeting jong paro ki political party ngaladep ban yakren bat u presiden rang ba ngi Dr. WR Khaluki halor kani ka kajing mi kut khobor ba manta kasni dengan ong ipi hang ne bakum ka National People's Party lengba jongam ta institute presiden ha kajing ya kren lang bat u Dr. Khaluki bari presiden rang ba du jongi hanya tu happy bangi khamyo kan lu kanu kajing syakhot na kalian ga jong ka party ha ka bede bat kani kajing yalang kani kadai kajing yalang ka don kambha bat ngangai palata ngiyo jing tep na kalian jongi kum ka party ngilong ki balakloi ban ye shimenta ha ka bakum kini ki jing yalang ki ba khamtam ba ki nong khat ki dei na ka kanhon jong ki nong yalam jong ki balang ki ba pher te kata ka digawe ka banga kwa ban sakawe de kwa ban pentip ya kino ki bakwa ban pentip ya kino ki kenja jing yalang la ni jing khot na ka benta jongi ka party hangne hapo ka jela meklia ngidon ya kani ka office jong state president barang ba do jongi bat kino ki ji ki shiti ki ba pipi khot yangi pimdai ban khot ya ki we pat mereka de ban wan ba ha ka kerteng jong ka office jong state president jong ka parent body ka jongi kata hai sir Dr. WR Khaluki kata kadai masuk kwa ban ong yo ki bakum kini ki jingkhot kintang don biang nang nisha khmat ngakwa ya ki nong khot ba kinta tip ya ka address ka jungi ka building ka jungi ka di hang ni hapo luar na shime bat ka office ka jungi ngangai babarok liat tip tiki bakum kita ki jingkhot nga soman ong balada nging yo jing tip kum ka party lesel lo president rang pa umla ban lai dru mangi kum kinong yalam jong ki samla la ni kiwi pat ki khot jong ka party ngidon sibon ngila ban lai ha bakum kene ki jing yalang ka pan kantam ngang ladai dukhat jong ka parti kongres nadu or hajar lai nadu ikbang ngadang khapri tung ladai hakapor bangadon haka kongres nadu hajar lai ru kini ki jajing keno kimi ngam su phla ba ki babon ki political party bat ki riu pajba bat ki we kia keno amantai ka National People's Party ba kadai ka party ka bamsa ngam so phla ya kan irma hakapor bangadon kongres ru kini ki ju ki jajing keno kam bakimi bet entala jan ke election boleh kan ke kena bangsa ke kam khruj bah menta nomor ke election kala jan hanrengan ong pi ba kata ke bangsa lada kadon ha uno ne kano ki khot jong ka National People's Party ka ba ngakwa ban ong lengba jong pi kila pathai ke bor ne ke jan met kalong lada philap yu bri badon kti sisa ka bangsa kem ai ke jing pun sitom iki lemba ka an ngam don hang ne ban yada ya ki ru bangsa Indo nang ne banya daya no ladaki bam sap shisha ya kata pisa jo padba lani ya kino ki kenja construction work kumbang ayu i leng baki social media jing kena babon haba ya ki construction project ba per la shisha kena bam sap ngangat ong ba lada philap shisha ya ki jing shisha le ada kabar kam file ka FIR ka an ka don mendon balong hajrong ya ka an barok idon hapo jong ka la do NPP la de kongres la de BJP ro hanrei ngai kumba kini ki jing kena bamsap ki detang ki jing kena ki bom don nongrem pila da ki don nongrem ki la de mencuak kembek ke ai di FIR kalau ko youtube kalau ka ai ka tu ka CBI ni don ki ki institution ki badai bat pet ya ka bamsap ki don kita ban lek la ka jong ka kamram ban lek ya ka badon ka ngam don hang ni ban ya da ya ka bamsap jong kita ki khot NPP la da pilap hi ban pha kem be